Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka bus kaba na Assam kaba mih na Guwahati ban leit sha Silchar ka la kem ding bad pluh ha Nongpoh. Kane ka la jia ha ka por 10 baje eiei mynta ka miet. Ka daw jong ka jingkem ding jong kane ka bus ka dei namar ba ka don kawei ka thuk thuk KTM kaba wan wrong side ka la tynrah ïa kane ka bus bad ha kata ka por ka bus ka la kem ding. U nongñiah jong kane ka thuk thuk u la ïap hashen bad ka met jong u ka la ingkhong ha khmut jong kane ka bus. Hapoh ka bus ki don kumba 50 ngut eiei ki briew, hynrei tang mar ïa kem ding ki la ïoh noh ban mih wut wut bad ki shu lait salit na ka jingmynsaw, katba ki tiar ki tar jong ki baroh kiba don hapoh ka bus ki la ingkhong lut. Haduh mynta ngi dang lum ïa ki jingtip kiba bniah halor kane ka jingjia. Wrong side, wrong side, ya. चल रहा था, अचानक गाड़ी सामने आ गया, स्कूटी टकराया और आग लग गया। उसके बाद पैसेंजर सब खिड़की से कूद के बाहर निकल गए। वो बाइक कहाँ से आया? वो सामने से आ रहा था, रॉन्ग साइड से आ रहा था। तो बस के अंदर कितना जन आदमी? बस के अंदर कोई नहीं, सब निकल के आ गए। नहीं, कितना जन है आदमी? क्या चीज़? कितना जन आदमी है? 50-60 आदमी होंगे। हाँ, तो वो सब निकल गया? सब निकल गया। तो कुछ नहीं हुआ लोगों को? हाँ, तो बस का ड्राइवर कहाँ है? वो मालूम नहीं किधर गया, ड्राइवर कंडक्टर का पता नहीं किधर है। हम ऐसे खिड़की से देखा है, फटक करके उठाना आवाज हो गया। हम खिड़की से देखा है, आदमी मर गया। हम चिल्लाया, बाद में आग लग गया। तो बस चिल्लाया, हम निकला, बहुत आदमी निकल गया। हम अंदर से नहीं निकलने सके, दरवाजा लॉक गया, लॉक लग गया। ये बस कहाँ से आ रहा है? ओ, गुवाहाटी से। गुवाहाटी का कहाँ जाना है? हम लोग तो सोनापुर। सोनापुर। जो नुनसुलुंग बस्ती में, उधर काम करता है, धार कंपनी का, उधर ही काम करता है। वोट डालने के लिए गया था हम लोग। क्या, क्या? वोट डालने के लिए, इलेक्शन है ना? हाँ, हाँ। इलेक्शन डालने के लिए। और वोटर? ओके। तो आपका सामान कैसा? सब? सब जल गया। आदमी तो कुछ नहीं हुआ ना, अभी जो बस में है? कुछ नहीं हुआ? नहीं, पैसा जल गया, कागज जल गया। सब निकल गया ना बस में? हाँ, सब। खाली वो बाइक ड्राइवर ना? Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kyntiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ngi don ki kyntien la jong, balei pat ngi buhrieh bad pynduk ïa la ka ktien la jong? Kum ka nuksa, ka kyntien barikor ka mut arts ha ka ktien phareng. Ka kyntien lariti pat ka mut culture. Kumta, ïa ka arts and culture ngi ïoh da ka ktien Khasi, barikor bad lariti, kiba long ruh ki kyntien ban kyrteng khun. U barikor ka lariti. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.